kalenong kaba kat kendai kat kaba arupra hado kaba sau kau sau Lukas kalenong kaba kat kendai kat kaba arupra hado kaba sau kusau heading kaba ong Jisu urung sa Jerusalem uskiem amen ini pet kung bakalong ayo kakcien kejo ublay ko ong Onda kumta, onda ula krente, ya kini ki e ru, ula led, shashua, ba ula led kiu sha Jerusalem. Onda ula krente, ya kini ki e ru, ula led shashua, ba ula led kiu sha Jerusalem. Amen? Amen. Te, ka Jerusalem, ka ba kinjaman siyem, kadai ka dok nut ka jongi amen ka Jerusalem ka ba kinjaman sim kadai ka dok nut ka jongi ka ba ublay ka ba Jisu haba uladap an kran lang ba kaktin ka jong ublay shibon ki a bat haba pilas daman puli kaktin ka jong ublay Jisu kwa shu tang ba undan hasnda jong pi handai uda pwa balak kumno ban rung sindan haka dok nut ka jong pi ka shong pat ha pi kan Hisya dia ya ubo rong hakadonot ka jong pi. Namar kumbang alaju ong barapor bau Jisu jongi udah badan buram. Namar kata jing pen paulai arapau udah tiet ega jing kang ka donot. Amen. Te u badan buram udah tiet kamot udah panjing pen. Lap hisya ne pimsya ba rong hakadonot ka jong pi. Te ladap hisya Kamut unyo ban sensyar kanya kajing em kajong pi. Tela da Jisu ula rong syaka donot kajong pi. Lada Jisu ula sensyar ya. Kajing em kajong pi, ya kijing mot kijing perkat kajong pi sok ma pi. Ngada kwa akno ngada da kajing keman kaba kraw haba ngayo ban poi syaka ngejaka. But habang ngayon ya pi lain ngot ki bensin ki bakodor ki bala terang shisha yu play ya pi bar ya ikong bar ya isang te baro hi ki bawan hang ne ki terang hi tangba namar ba kisak hamsha jingai namar ba ki don ki lupino ki daw ba kim la ru ba kim boy henry pi lain ngot pi long ki bala bet bandar ringkat hari go ministry kaba Ublay ulajit bat nganget ba pinsalongi ehi haku wekas ngiaman. Namar kata ngada kwa om tang ye pi laingon. Hare ye pi baro ba jios ngau. Ye gaktin kajo ublay leng ba jonga. Ngada kwa ba pinsya ye ujisu ban sinsyare kajing em kajong pi. Lada ujisu usin syare kajing em kajong pi balada pi nget ngan ong ye pi pinlong kita gi basuk Nagi basok. Ada kaktin kejong ublay. Kalahika ya pi man la kata yowi ke barokhoy ngong ya pi bat le kata. Kumbalahika le ya kata. Let's say pi don kajing ya le. Ada pi pa shi ki kon ki satla. Pila yos ngoy kaktin kejong ublay kalahika wale kani wat babi kani. Henry Pila de shimet pila le henry segi kon jong pi ki bentot ye pi ulok jong pi bentot ye pi ki bahi ki bahasan ki bentot ye pi mau ye pi syong ha ka bajar jak duai na kam tagi kon jong pi duai na ta ulok jong pi duai na tagi man ki jong pi duai na tagi parra ki jong pi henry pi te wat na me manjur lang lada menta hajing jong pi ran shipon ngot na se pi ran shipon ngot ne pi ran san ngot Kadonot jong pi ublay ula keren ye pi om longan pet kini ki serial om longan pet kini ki kartun ki bala kentang kini ki blay thah ki blay thala penman ki kon jong pi ki le persya ulok le persya ki man ki para ki le persya ngadong ye pi ala dewat pet tada pi pet pim syak satya ba ublay unsin syar ya ka jingem ka jong pi bat pinam long ki basok bat unom ya le ya ka wep ka we ka jing tenjo ka jingem ka jong pi May thôi pi balay hadong mentabu Jisu udang ya le ya kajing tunjuk kajong nga babalay nga long kanong job namar nga yay be sa persya kadak ya ka kabangamla nga yakon habang nga hikay kiway larakimle maki nganom ya menjur lang dalaleroyan
nom shong lang hang to mania sai ding lang mani ban pet lang namar ba kip tre to ngarong mani ban jur lang em kila hi kai ki la da kim ngan phim dan kam banai jing khan hak ma jom lei la phi de ki kme ki bane banai jing khan na da ki khon han rai na da ki khon kip tre ban ngan nganong ya phi phim dan kam banai jing khan hak ma jom uplei na mar ka ta uplei u ong khum no ong la da phin chu sha ba ma un sin shar ko ngo e ka ba uhi kai ba da ki kim tre phi te wat na man jor but on nam kot tang ka taru la chicken dong ha ka ba re da ko siu du wai wana ma ngo ha ba lang jong nim ju dem ko siu han re ka jing dem ko siu ma nong e phi ka de shi ben ta ka jing pen ret ka jong phi hak ma jong play ba ka jing dem ko siu ka wan ra ru e ka jing gar khu la da phi dem ko siu na do ka man siu ba ka do nuot om da ka ba pen da rukom om da ka ba pen bor ma no han re ai man siu ba kho jong play on pen bor e phi ban dem ko siu hak ma jong play ba da phi du wai hak ma jong u play on sa ju ba be ki khon ki ti ki jong phi on sa ju ba be u lok jong phi on sa ju ba be ki ba yen ki ba san ki jong phi ki ba dang jingai ba no play la da u play u la jen ye phi ba phin long ka jing gor khu to wat pen le no ei khat ba phi dak em ha ka per thai hare to wat ki lan ti kum no pen so bhai u play phin la ban le ya kata tang la da hi roi ban kong ngo ya ka jin ka jong play tang la da hi sha bo jisu un sin sha re ka jing em ka jong phi namar kata shu sha bo jisu un sin sha ka jing sok kan lo ha ka jing em ka jong phi amen phin sa job ko we ka jing tin jo na do war hajar khat lai ha bang lap yang yu tra ha do ban dang am ju fel balai namar ba ya kan ka jing ka jong play don bon ki bang ngo la tha ju play ju ba sho nga ting ong da ju ba ne khan ju ba ne ngan chakri ba yu tra han re u tra u ju ba bet da phi bet hi ma phi ka do no amen namar kata long ki pa yai ne scam kala jaru anda ulo poi hajan bet pagi bat betania hado utau dom yau bala ju khat ulom ole ba ulo pha arngot nai sin ran jomu i hanne các chị cái trong play ko ong ba jisu ula pha arngot yang kita ki sin ran ki jong u ka long shisha ka ba itnat ha ba arngot ki alet banyalap kleng sodong harengan yet ho ep nyim te ba ni nai daw pat la daw play ula jet ep bagin chakri ya ka kam ko jong try let's say phim yo par lok wadam ong ba ka tin ka jong play ka ong ba hap let arngot te mar wei ngam la ban let te han rei ha ka ba kin ja do phila ban let mar wei han rei ha ka ba kin ja man sim u jisu na rin ka ba phi u play na rin ka ba phi man sim ba khoi na rin ka ba phi ki anga kin na rin ka ba phi amen ngan ye thui phi ha ka por ka ba u play u la jet ye ngan ba ba ngade ka kan thei brio ba ki kan thei ki kham e ban let keleng amen ki shin rang ki khap long lai loi ngam shem yo ki kan thei ki ban bot yang nga ma yo hi ten khat han re tam ka to kan ni por ki la i no e nga da ma yo ki shin rang pat op ya ha ban let ki shin rang na mar ba kam pha hi re ni kan thei ban ya ya ki shin rang tang arngot la da la ya don bon ngot te ka bha hi da ka group han re tang arngot kam sno ya ha te nga ki arno han re sans nem ngala ya mar wei but pendet ika kting ke jong uplay ula sai ni isan amen but mentai ni habang ale duai sho hospital man la kati yong i jule duai sho hospital I don rikat bat nga la ni ki khat ki priyo ngale sho hoi la ni ngale chno ngala yo ban ya lam lang te la dangi long ki bayai ne ban utrai pendet ya ke ke bala tho ula pha ar ngot te hre ha ba mening kong ngale bet mar wei kat shabang ale hre menta kala long kumba utrahi ukwa bangin let arngot bat mentang adon ini ba sinran yang nga ba inlet bat nga na wi por de la dong le jet ye phi mane lap ye ka gospel ka jung utrai phi dan par lok let him dan rulet amen utrai un sapen bed hi un sapen biang hi ki jing dan kam par khoi amen bat ka jin ka jung play ka ong shu kum no ud ong khilen Sha ka ta shnong ka ba hamar persya jong phi te ha ba phi poi hang ta phin shem yo kada u bala te halor jong u bampa ju shong priu menno ru to na pelat ya u bat walam ya u te la dau no
kali ya pi hato bale pi pelaju kum ne pin ong ya u na bau try udon kam ya u kita ki bale pak te haba ki la let ki la shem ba ulala ong haki u try ula ya tho ba kin sa ya shem yo kon kada kin sa shem yo kada ba la ong ba kiniru kila lap kum ba u try ula ong amen haba ki dengan pelati yo kon kada ki try jong u kila geli I yaki hato balai pi de pelat ya u kon kada kita kila yo ong u try u don kam yo u manong ye pi uniu kada la de ya pai chaka bakin jaman sim kade kum mangi kon ki jong u play ki ba ula thau de ba ki play ka jong u dei bala shate hakano kano ga jing shate amen la shate badon kam man pelan habala shate ya no hakapop ni hap ban let ban ya rap kino ki priu ki bala yo ya la de ka jing pelan kim dei ban hun ba kin chu shong sa ha jo han re ki haban wat ki la ken ti kum no ban pelat ya ki te om ban yen kren ben ya ki amen te la ong ba kin sa don bet ki ban kali kini I try de mano ngan ong ye pi u play jong I u de u try yang I henry u setan chi sien ba u la yo ban shong cat ha ka don o jong I u kam try laum cham la thau da ka ti ka jong u henry u kam try bat u wan man mu doi ba le pa pi pelan ngan ong ye pi la da ki preu ki di kia ki bu ai tang lang stage pa na la su ya kia om dan ba pet om dan ba pushe anda kita yuki badan ku mangi ki priyo ki bawat kalanti ban pelan da yuki be kila sedang mencakri sedang menwan wo nia banwan keli jingkeli hari la dangi nang menjuba kumba kini ki juba bau try udon kam yaki hakano kano ka bentau ble un ai ka jing start ini bengen juba kindu nia amen nama posi ni ikat bagi dengan bu ai dengan tung lang dengan klaim dengan tu om dan balet wat chaying joki anda yu ipat bagi ni kilalan kilas sedang menwa yu play ki sedang pat baru pentot ketua ka de kalenti jong setan amen mau setan chisin ba ulah kam try kamot wan pentot ben lada don pat do we pat ubarang jisu ba ku ban chong ha ka dodot ka jong ki na balai ba ulah jublir ma chong hangta komta onna pelat ya pi da ka basuk amen te henry lada utrai udan kalian ka jong I pat om dan manu bala aku no utrai udan kam ya u kata ka de jing sya ba ublai udan kam yang ni kinong pop hitet ya ki priu ki ba pop lei ublai udan kam ha no balai nama ba ki kam nang ban I kam bon yo blai nama balai ki snow tho ya kata ka dor jong ka jing map ei la dang ila long ki bala pop palan haba ublai ulam map yang ni kam snow tho mangi ban ni ki tu ki ba duna ban le pop nama kata ublai udan kam ye ki nong pop ki bala kala ke babon amen bat ka stiga jong ublai ko ki lawan lamti ya u bat ha bai ke siang ye la ki jain ko halor u tau kun kada ki la pensyong yau jisu halor ki la yo walam bat ngani tho ye pi la da u nong pop u wan man kala ke babon la penkup da ka jain ke kren ye ke jing penan buram ladangi long ki nong pop meno bat haka sni kapa ya wan man IT ala de show try lang ba ki shakri ki jong play ki ba treasure hame kam ka jong try la pendan buram ye ki nong pop amen but on day ta pendan buram u jisu u shom sendan halor jong u amen tanamar kata ngat ong ye pi ai ba u jisu un shong ha ka jing ka jong pi haba pi snow tho ba pi long ki nong pop ki ba meno pila ya sasma pila let che ki nong kinya na war bom tep kas ta ka puli bible room tep kata ka ai ru himdan ni gano ka jing tep hanrai onda pila tep wat ai tang ba pin chu tep hanrai ai ba ka jing ka jong pi yo play kan long ka ba pla ka pa na do ka pi sedang ban chakri hada ba kot ka jingim ka jong pi kan long ba ru jisun yo ban chong ha ka jingim ka jong pi amen la ru jisu chong ha ka jingim ka jong pi ngan ong ye pi bon ki priu ki ban kawang mau ye pi ki ban ben ki ban kho ye pi henry kan ong ye pi pin long ki nong job barabor amen nama
Jisu usyong ha ka jing em ka jong pi ma u wanya le ya ka ma baro ka don ha ka jing em ka jong pi amen ha ka por ka ba ngadang sedang man syakri utrai ho arja khat lai kibriu ki oi nga ba o ka lapit namar arwai e ngat wai e kumta kibriu ki os ngau nga ma du wai ba ngat wai tip show yang perthai tang play bet chicken te la kala mi bitang play kibriu ki oi nga ba lapit bat ki don ru ki ban no ban wan hak mat hi ban syong banong kum no banong nga ba lapit re nga ong ye ki Pitep balai u Jisu klem syong ha u kulai na baru kulai u de wasarong bang pitep balai u Jisu klem syong ha u hati ro turai bet dala de le ha la le tu khana ong la le katang la ai katang beliau nak macam kita gibriu pila le ha gibriu lakut wat jule ha ban put turai amen te balai uklan syong hako oru nama bakakit tang aspa kapau hako Egypt namar kata la dangi long kita gibas ngau sarong hakal aspa kajing dan kajing em kajong ngiru play nom tre ban syong lagi ngala perkhat ngong balai keng bu Jisu syong hakakada hoi ke jai benri jongi te gi kham khen bit ya kasnyang hare ha jai benri jongi Hindu gi khen bit ya kakada kyong gadha kisin babit gadha ki syong kupta tengah perkhat ngong balai Jisu jongi syong hakakada dengan ong ye pi namar bagi ong kapit Jisu syong sendan hakapit amen lada ki priu ki ong ye pi kapit ba pi sakri utrai ong ye ro utrai nama ba kapit Jisu syong hanga uklam syong hapi te kita ki priu ki layan le rai ba ka bang ong kupta kim lat ang shu shi kim tien ru bang oi ro utrai ki ong ye kapit ki ye Jisu syong hakakada namar ye kada te ki ong ye kapit te hare Jisu syong hano syong ha kita ki babit ya ni ka prothai hare ki bas tat pat hau ble amen te kat ba ki priu ki pat ong ye phi kapit phi pat dei hiru ka sakri jong trai amen anda ki priu ki ong ye phi lak le be yu Jisu de hang tam hin sung tho ba phi la i thok yu Jisu hare kat ba ki priu ki pat ong ye phi kapit kata kamut kadang duna ka ji sakri jong phi ai ba phan sakri hadu ba ki priu la ni mano ki ong ye phi la bit ma de hang ta kan ba hinsa so tho ba plan Jisu la yo chaka phi ba ka prothai ka la shrai phi ba ki la kran de ki tien ki bomlong amen ba long kum no te ka ba unang let ka ya siang ni na jan ko ba ga len ti te na ma ba u de u khon ka da te u de u ba dang ren te ha ba Jisu syong ka ma ki jat jong uru ki teng kho ba ha po khandau te ka ya siang ya ni jan ba Jisu un yo ban yo po ajong ki tu ki jan tu Jisu un yo ban yo lang tu ki jan tu ni ka da ru yo ban yo lang ha ki ni jan ngan ong ye pi ba la da Jisu udon ha ka jingim ka jong pi te ki breu ki ni wat bet kalak kalan pi ban penjak burom ye pi henry la da Jisu udon ba pi ka prothai ka persyang ban penjak burom u blei pat u pendan burom amen ka tu ka jing siang jan ka burom amen ka tu ka jing siang gitu ki jan ketika buram ka baka perthai ka pu da kumnongan yo penjak buram ni tei da kumnongan penjak buram ni tei da kumnongan penjak ya ka jing ka sem ka jong tei da kumnongan wat kila kalenti usetan udah bo de ki angal ki jong u ba on penjak buram ya ka jingem ka jong pi rengan ong ya pi ngan challenge ya pi da ka kerteng ka jong trai madana jing ka jong trai da Jisu u ya rengkat ba pi kalau Jisu dan hajingem ka jong pi ka perthai kan persyang man penjak buram ya pi hare blei pendan buram ya pi amen ba chisho ka jing ka jong blei ka ong kun no te ha ula jan poi ka da hadu ka ba hiar nau ka ulum ole utau pat ba senran baharo ikilai sedang menilai men pat baro ikilai ro yo blei da ka tin ka bajam namar ki kamba baro ki ba kilala yo I amen Andau Jisu ula don ha jingim jong pi ka sedang banja dan ti pini I kamba ki jong u ki ba u ula le ba pin sedang meniro ka sentur jong pi kan chukwa betang meniro I turai pin chukwa betang mai tu kana sepau turai amen ka jing kemen ru kan don bat pini ban long ki priu ki bas ngoko hai baret pini ban nang man sngongo amen wat nang sngongo tang ada pi yo ada ki lak ki putet ki kror kitep Manai kum
chua ka tu ka sngi lai sngi man ka singa ong ka isan ni ka jingkwa bam dos yar mamite ngam pang suran pam ta ka jaba ngako ong dos yar palan te isan pa yoy ga ni nga tinga bang ta mami ka ni ka jing ta ba sha no phi te nga tinga kan mau do re nga ba ong ni nga jing kan mau do ka dos yar ngam ta pitte ni wani we bre wan phak wa nga iwara dos yar la ni rai tra nga kwa dos yar ba apa itai kau yang ni kalau pergi dok kah tengam jubam ber dok kah ngabam jubam ngam lumut deh nada bawan les ni ngam hire te dok masih ngam dabam bah hire tang dok shan teng teng ngabam te kijing bang pahar kau ke bayuan ram kadai bin pahar kijing bang kibang ngabam manga te ublei ukran haita namar itai tep kai kijing bang jonga te ngai ngadam duai ngaklan duai ngasuya ko isan mami kijing kwa bang dos yar mami te ngapa bang dos yar pelan nama pangila ngapar karung ni ngsuya bang bahe te mulong re te gi de persiang te bale sarong than kan ka bang rum long namar ngata bale sarong bah haye ka bam te ngong de persiang te ban em kum ki bre ki bedok nganam em kum ki bre spa te nga persiang te non bam jak lendo tamba anti ka jingkan modo te pi la la muk te khodi sra ki makma Mami nggak try mo, mas kumai kita kena siar teman. Itai kau patiwan padwa iwan rapan man makan siar kau bayi bang bah. Iya ingo try om, tang sikut mau try ulap ha. Te namar kata gini man sengongo ay taru, te naru malas sengongo. Dia ingo emetray ngako om siar meru bela padwa siar ngana mai te kau pawan tuai. Te ro try man. Te ini man sengongo, ini man yatho, yang ikam pelang jong try. Maka tu kalau ikam pelang. Namar ila thung ban thiedak wei I thumur kun wei ile kun wei kato ga de kam phla but anda bila shakri utrai phila dani ga do jong trai I kam ba bare phila kumen phila sngongo but ka dan be ka jing kumen ha ka jing ka jong phi what happening ki jing tan joy ka won ja phi phai sha ka yang phi o ga jing e phai sha ne ga jing e phai sha tai ga jing e kat cha ba phai ga jing e hare pen ban ka shin tor ka jong phi ka shu kwa tang ban ye ro ka ta ga ga dak apa pila ie chisha utrai pem yang isu ige jing sinjam pem yang snow show ige jing khuslai da tiada meru pishu brat na ha utrai pishu yo tia so beken jai kata ka de kata utrai ula shong ha jing ka jong pi bat ka shintur ka jong pi ka sedang bani ro utrai man bat shisho ka tien ka jong play ka ong kumno ka ong kida ong Kida ang long bala kur kuyus ie bolawan kerteng try. Te kibana ki parasi. Na pedeng tau pat ba kila yo ang kono hikai tos nengi ki senran jome. Te ki parasi ki ba asap. Amen. Ki parasi ki ba asap to ini chat ya di shimet yo ni don ka don parasi. Wan julong ki priyo ki ba asap. Na shintor kranda kumwe na don not kranda kumwe da yuki bala shakri ble ba ki priyo. Hajeka ban snow kemen banang aiman sim bishni pendan kerendat pendan pe wanam don ye kani ka do no ini harisi kila bishni ba kila ong ye jisu ba kin ong ye gi sinran ba kin ya snap charno ong no ki harisi na prang tau pai ba kila ong ko no ka to sneng ki sinran jong me la pa ban sneng ki sinran ki jong u hanre u jisu ong no te u jisu ong te ulai tho bat ula ong haki nga ong happy la dakin chu snap jar ki mau hi kin sek ang bu amen ha bangar wai ngai ro ngai jam ki brio ki oh nga ba phila bit phim de ba phin ruai kun ne phim de ba phile kun ne ngaru ngala shime ngani ga khat ngal ong phi I utrai ong la da mangi ki brio ki ba thau da ga tip lei ga jo utrai la da ngi ngi ro ki mau kin sak ang ong ata nga bishni ki mau phi phim tre ba ne ro ten na ro ngani ro ma ma wai te gila ya snap do ja pita upre ula keren brewi kini ula keren brewi kini ini kita ula keren brewi la da mangi ngim tre ba ni ro yu amen namar kata wat chuleran haja ka ba ya ro yu try ngan hong pi setan jula ban shom pi ro ba yu try uble ula le ba hai pi ro yu try pi ba ni ro yu try pi ba ni ro wai pi ba ni ro man la ka sngi nga ju ong ka yeng ka ba ju pendak ikini lai tali ka jing puli ba ka jing wai ba ka jing duai anong ye pi setan onom la yeng ka yeng ka jong pi wan ba ni le on wan man ktak ti ong tengah jong pi ki khon jong pi ki man ki para harengan ong ye pi la da ki lai tali ki long ki nong rim ki bas ka ma yeng jong pi ba
พี่เละรูตะกระโดดนวดกับไปชิชามันอ่องเนี่ยพี่อุเซตันปนน้ำลายแย่งหินจงพี่ตั้งตักโนหับมันเล็ดอุชวันปนีบอดฟังชิบอดวันปนีเป็นมาเลยบางตุนจุหัดกัดโนพี่เงี้ยอยู่ในอุเลยจงพี่ฮันเรลาพี่เงี้ยดันจักรเชียในAUM nama usetan udah tak upom panam flat ikata udah upom dan kle dan bor nama kata ngin ya rob you try lada ki ben hidan ki orang wat takti orang wat shot nama shot usim debe amen nama kata syakri me you try why ben rob you try lada dan mana ki bukan bentot kumpai kini ki men arsap kini ki farsi ki orang pas ngapjar nama boleh ki belasya ki priu ki badan usaitan hapo jong ki kim jul asya kada ni ro utrai ki bentik ki kata lada dan menu ki bobet pakir wai ro utrai de badan usaitan unde untuk priu de mesim bomman udan hapo jong usrai tu bomman kami nak sentur jong nama boleh bau ai jatka ka ya usaitan teh lagi ni pagi badan yang mesin jong boleh ki keman lang ki wai lang Tenamar kata, long barabor kita yang rock baju try nama try uang mana pih yang ruai, kimau kin saya ruai tengok ngati ngas nubisni begini kimau kin yang lap kini kimau kin yang ruai, lada pih tre ngamar way kemain layar ruai tu macam ruai, laki way kim tre ngamar way ngan boleh man, bagatin kajungu play ke orang susu kumno, tidak apa, ulah boy hajan, haba ulah kmi. Ya kasih ulah yam nak kebentar jongka. Udah ala dah palatit lupa maparu shisha. Hakan ni kesni ya ke ru kibadai. Ya ke jingsok jongka hanre mentala pure ya ki. Nak kemat jongka. Ujisu uyam nak kebentar ke Jerusalem. Uyam nak kebentar ke bensem ke bakorda. Lada piru pilang kita kibala ye shisha utrai dong ini yam ini puslai nak kebentar ke bensem ke bakorda. Kiba jingai na utrai. Ujisu yam na kata Jerusalem. But laong gumno ba kini kimte bon ba habangi khot ni let khot. Hi ashi bon kidaw. Kajini khot jungi na habangi snosi ni isin ni ong wan shakane ke ji shakri. Ale ni shakri lang hanrai ki kimte ka tika jong play ka ong no ala da palatit pa ma paru shisha. Hakani ka sngi ya ke ruh kibadai ya ka jingsuk jong pa ngala khot balai bakin yo ya ka jingsuk nama la ki wan ki yo ya ka chen ka jong play ba ki le ka jingsuk ki yo amen balai ka khot ya ki bre man wan chani ka jakka ki ni ba marjan jong ni ka shnong balai ka khot nama ba u play ulat mu kar pang ya ka jingsuk na ka bentai kita ki ba wan man shash ko ya ka chen ka jong play hadri lakka man la ki pat lakka man la ki pat kim shim laptep balak hot nam taka jingsok bat bon ki balak kentat ya kata laong kuno hanre mentala pure ya ki na kakmat jong ha la pure no balai namar ka jing bong khot ka jong ki la la phi khot pat ka donot ka jong phi ngan ong ya phi uplei upen ja ka lat nang no shano ko mangadang ong i kong pa phi i yo yunok kumno haba upuli ya chin ka jong play Haba option mas ngotho. Uplay ulah kmi asot na peneng ulah yu ya yun na ba ngotho ulah pai upilip ulang kelet ban pesutho ba uru ulah let. Kam ki apa sa ba nong ba pra. Te POE haba pidon ni jing krang uplay upha. Amen. But uplay upuri na kita ki ba iet. Nganget kani ka jing ang nor ka jong pi. Iba balai, tapi ang no pelai play pi kuai ka cing jong play ulang pak terpang ina sa kanila jaga man. Ulang pak dong play ui ka cing terang ka jong pi. Ang siyang lapuri na kita ki bahak, ang siyang lapuri na kita ki bawa di kakmat ka jong trai hamre lapuri na ka ki rio perthai. Ki rio perthai la da pin peni ma kanai ka babaharu. Kin yo i da kuai ka lenti. Kin nam yo i ka jing sok ka ban chalendet namar usatan ulat ga man la no namar kata Ngini duwai na kabanta kini ki balak ga no ka jinglong man sim ka chungki ba kim yo i sho ai ka babaha ka ai ka basniu hare long balak rkhui kita ki bawa di ka khmat ka jong trai bo shamla eno ya pi ba ula penja ka lat da kumno ban ya shem ba pi amen na ba ki sni kin jaya pa
bagi nong shun jong pa kinya ti karai sau dong ya pa bat kinya ker to ya pa bat kinya set kot ya pa baro sau dong manong ye pi kini ki priyo ki ba habala khot chi khot la yam la ot nak ta jong ki wan chau ji shakri yang noi utrai yang noi jisu poli bible le ekman ka jong trai haba kini ki shukan tai kan koi ka por bo setan un ker ta wer un ti kharai ban un thap hang to ban pinjin jar man amen ka ba kut jong ki kalong ka ba shir khai ba ka ba kut kalong ka ba shir khai na mar balai na mar la up utrai la yai up hand right em tu setan un ker sa dong ban un ti kharai bat un pen yak ru amen namar ka tangin long ru kibrio ki ba khan adka namar balai wat yengi ki bala shakri bhayo try ru kan ong pi usetan u up bet kala garanti da kumno bo un yo man ti khara yengi hai pop ki barit ru bo un yo pen ha tina mar ka ta na do ben step in pledging what yo try ba ni nom ha ha ka jing ti khara ka jong setan amen Kitang shuba kla ka tin ka kle ka jing bot ka jing perkhat ikmat ka skol ka bangi snow ka jat ka bangi yai ka ti ka bangi ni trai ka mo setan ulayo lada uyo tang shimine ru setan ulak ka man piter shet ong tem ki tu ki priu ngas ju as ki ong ki priu ba kini ki men chok no ki men ak suat lada ki yo e ban rong ha ye ru nem tang ma ki yo ban kerdo e ka yang tak u priu na ye ulas ir ki nak ka man kila ju as ba kila sngo tengen ba yo ban penting gitu diberi diberi hayen ngano ye pi usetan da yo ban penhap ini tak shimine ba hadin ok tu ikelak mut taru ulak ben na bale nyin long sho te ki ba janai usetan uti kharai ye ki ba pop ban penyak sendan ye ki ba hak pat uti kharai tang na bata ishimine ru ulak men na makata tong ini pusan hana do mestak hado banamet ken pusan mo usetan no yo yengi watang shimine ru na makata ka jong ka khat ini shadow ka jing janai shadow ka jing da pernyen tera nangi pelajing mot ba yung try da ungin la ba usetan no yo sho yengi watang shimine ru amen na ka bo ka junging nam la re do blengin la ben bat kin ya pen kelon ya pha bat ki khon jong pha ha po jong pha bat ki nom ino hapa yo mau halo rumau na ba pham shem la itho ya ka ayom ka jingwan juo e pha phi la dang ni bi tho ya ka ayom ka jingwan juo ngai ngu eu play ha ba don ki brio ki bala em ka jingem ka ba pop han re ha bala wan juo e ki le ba ki shakri ki jo ublay ki le kum no ki doi ban anti no ki tho e ka ayom ka jingwan juo han re ki ne ki men sim ki ba koridor ki bom shem la itho e ka ayom ka jingwan juo kamot la ong ba on sa penjon yaki te ka long ka ba shir khai ba ha la da ong ban penjot ba ko no onam e no ma halo ma ko ma ba ma halo ma ngi sing tho ha ba te ke di ye ai block ne ma halo ma to te nre ha ba pen klam ka mo la tua no bi no te ha ni ka jing te kum ne te ka ni ka met ru le la te amen ka mo ki ka met jungi le la te kan nom shu sa let kum ne la dangin pensang si utrahin re on sa penjot no ihani ka met te namar kata what I love yo setan bon yo an penjot e ka jing im ka jo ni lang baro te ham tam na ka banta hito ki pa jingai ba na utrai namar ba ka ni ka jing kai ngan play ha pa YouTube le sedan manore mano ki ba shui le e ka jing kai ba ha pa kio snow e ka ni ka banta te to kla ka bamot ba yo try to itho e ka ka ayom ka jiwan jno ka jong try na mar bon sin ngim sham la itho e ka ka ayom ka jiwan jno ka jong try but phi shu do le na e ka ta ka ji khot ngom ha ka jong try na mar don le ki breu ki ba wat tang ka por ban tla ka mor kim yo shu ha ba hi ha ka jing yap ken det amen ki ba pang te to ki dang yo hi ka lak na mar ka po jing thia hi dang la ban tla ka mon harai don le ki bala kentat yung try bat ka bakut ka jongki ka shulang be accident bet bat kalong ka jingjot e ka jingim ka jongki to bre yo ban kur khui ina paro to ni ai mo ta chen ka jong ble